Blebi ki parlog ye junga sa stin peng sumpai pi syakane ka channel kalawai ban sendu. Hakane ka video ka bamta ini pet ya ka wei ki jinja jong ki jingsha peniap dusman jong wei u RTI activist ka daw jong ki jingsha peniap ka chungu bat balei ki peniap yu ta ki dei ki mat ki bakungsan hakane ka video ka bamta. Halandat jong kane ki jinja ki don sibun ki jingsneng bat ki jinghikai nak banta ka jong pi ka jonga. Hashwa ban poi syak daw jong ki jingsha peniap jong dei u RTI activist. Dong ini pet shwa kendiat ka ai gini ka RTI ka ba penlong yo dei briu tat hadu ba on syak peniap no. Hato ka dei hok lem ba on briu on syak peniap. Ka RTI lene ka Right to Information Act ka dei ka ain ka bala pemi da ka parliament jong ka ri India ha ka kasan terik benajun arajar san. Kani ka ain ka dei ru ka wei na ka benta jong ka fundamental right ka bala tho ha ka benta ka balai jong kariti sanchar ka ri India ha ka karnit ka ba kat kendai iwe a ka bong freedom of speech and expression. Bat hakani ka ain la ka deu shai ba man uwe ba we unong snong jong ka ri India ula ban kren ban pen pau ya ka ka ba udon leng ba ki jing kren ki jing tho ne ki jing pen idol ki bom kata bat ki bom pen ken ya kita ki kendon ki badon hakani ka ain dei halor kani ka rim kani ka RTI act ru ka yai ban bat kaya pen scam susu ya kete ka hok da ka ba eyeball ba man uwe pa uwe nong India udon ka hok ban tip bat wat jing tip ya ki no ki kam ki bala le da ka central state government ne da ki no ki seng ki bala ajing rap da ka sarkar lengba ki office ne ki department ba per ki badon hapo ka jala kane ka ain la da pentri kam hok ka kani rap sibun ban kentiu ya ka khoj ka suba ha ka bidei bat ka sanchar ka khadar kan ben khoj ru ya kar kom trikam hapo ki office kan man ra ru ya ka jingyat bet ya yanti hak bidei bat ka jingdan poi bat ki jing sam ya ki scheme ba per chaki snong ki thau bat shak to ki briu ki bidei hok ban yo ya ka ka jingyarap ni sung thu ba la dang ki ben trikam shisha ya ka te ka ain ki nong tre ha ki office ba per nadu ki barit hadu ki bakrau kin omnut ban pendon kam kala ya ka hok jong pi jonga nuksa menta ka sarkar pedeng ka penlai ya ka skim shnayeng bentuk PMJAY sipewajar teli chakawai ke jela ka sarkar jela ka penpoi ya ka ta skim syaki beneficiary lengba ka office jong ubidio menta na ka sarkar pedeng ka penlai sipewajar teli ke ying ha ka do silak san peu ka we ke ying ka office jong video pat ka sam tang prajar teli ke ying ha ka do silak ar peu ka we ke ying si ai gija kita ki arhajar tli ki ying bat lai phejar ka pisa nagwe ka ying yanongin gino claim ki kot kisla bat ki bisha ki babyang kane kede tang inuksa ibarit ibangasumundur bat ringdur hi manga kala banlong ane kala banomlong Henry lengba ka right to information ni tiplut ya kita ki ai barok kanudru banong baladangi pentri kam hok shisha ya kane ka ain ka jingbam sap ka jingletu haki officer car ni haki nogi benda kan khoj bat kan yan bet shisha te mentangin poino sya ka daw jong jingsha peniap jong te u RTI activist ne u RTI activist haka juru ka por udei unong ilam jong ka wei ka seng NGO la ong ba hadin baula yot lum ya ki report RTI ki baula pan na ki office baripan ulalap ya ki jingsha bat wathat mendan halor ka jingpen kam makla jong kata ka regional council ya ka pisa jong paipa ni sengtu hab ong kapisa jong upai ba kala bende ki skim ba per balapan mang ban sam sya upai ba kum ka jing shnai gino jing dei ki bedei jong upai ba ban marmot ya ki office ki school ki denti ya kejat ki tlong umbam umdi kum ta terter ki belong jing toy ya upai ba Henry labam ban la penan kam kala da kita ki talent ki bakam yelade bagi de ki nongilam ki bapej bat kemi ya ka baha kamet jong pai ba ki panyarap ban kentiu ya ka kya ka shon jong pai ba bat ki banyada ya kandeu ka siap ban de ki te ki bakjet bat ki banguteli ya ka hok bat kanonganti jong ta upai ba om tanggata ute urang ba ula se madan ru ya ka jersey ka pala le da kita ki rahas pa ki kwan mentoi simet ki balai sela ki balai subut pat ka wei ka cement company banti yauta umausun ubadon ha kata kathan klem ga jing tip jong ki pai ba bapun bala ka balong ru si benta kum ka jing penjulor ya kilum ki wa ya khandeu ka siap ki klawi patap bat ka bala ru ban kata ya ka rep karyang kum juru ka ban kata ya ka jing im jong ibriu ki badan marjan bat kate company lan ba kata kal air ka bami na kate factory di halor kite gidung rim baute ustamla ushat khat jubor ha kita ki riu trang snam
kiri boman ki bom tanshu ia kaman sembriu kabakta bat kapapan sengu melung ia kaman sim gujunga kalong baute urang ba syam lale ia kanu ka kamsniu lane ka kampanya briu henry ulale ia ke badai kata kalong boloi khun man penyo ia ka hok jong utuk urungli kup seliang usam seliang susu loong ba kat kita ki kam ki baula le ru don ki bayarap don ki basno ktil lang badu marwei uya sai uya tai nagbanta ka jingbit jingpiang bat ka jingmentoi jong ki bupon ki balang dei hang ni bagita ki rusniu ki shim kabu ki kenbet ba udon tang marwei la le ai kas ngoban ong hang ni de unekin unong yalam ubasisha marwei uyang klem jing salia ubom ya pen ya ka jingba bat ka jingmentoi simet bo ie bat bodon sisha ya ka jingkli ya la kari bat ka chat benriu bat bukloiru PYNIAP ya pli namar ka hok jong ki weipat BALEI ki PYNIAP isha yos ngau ba unong pan RTI bawat ya kino ki kam ki baidei bat ka sarkar jila ne bat kita ki hespa usyak terwa usyak thong pisa da ka bong ladamen withdraw ne men compromise ya kani ka case un ayame kata phulak ningin ayame kata le se uneu semlaru namar ba kwa bandon kiti lane ban ya penya kata ka jingsneng bat kata ka jingba tre ban compromise lane ban sim ya kata ka pisa kumta ki sa PYNIAP yu namar kila sungthu sisin ba tre ban sim ya kata ka pisa kapan i ba uile persya bat sathat madan yaki kajing PYNIAP jungki yu kala ban longru ban penting pensmit yaki weipat ki RTI activist makin not shu ban pan RTI hakino kina banta kei gabas ngutanat pat kalong wat lada bun kita gin syak barngem bat kita gin syak penmasau kabalaja haki wei pat ki jela hende kidang mi bun syak kita ki samla ki bomting ki bomrit ia kata ki syak barngem bat kata ki syak PYNIAP nama ka jingba kata angila ban ski lengba ka jingmi jong ki samla bat kiri urang ba hapo gejala ka jongi tungin duai ya ublei ba unya da kerpang ekum gine ki samla ke babun ki jingma kumjuru min duai ba ublei unang pen mi yusu ia ki samla ki bastat bat ki basempang ki biit ban le ia ka babha ki balak bante ia ka jingjot jingpra bat ki balak ru wanra ia ki jingba bat ki jingkala hapo gejala kadau ka bakangsan jong ki jingsyak PYNIAP jong kalong ban tap ban buri bat penduk pendam ya kita ki saki ki satar halor kita ki kamsniu bat kam jaklia ka ba kilale lada kim PYNIAP ka ei ki baca klempep kita ki kam ki ba kilale kin sapau perthei ka ban ya lamru eki sia ki jingsyak set along bat bakin ngat ru ha kata ki jingla rain bat ki jingja burom ka bakrau namar ubriu bastat ubriu baslur bakwa sisya ya ki jingba salia nom benya habala bianglut ki saki ki satar lebet dekakam kabalong kat kum tilti jong ka ai para samla leng bagani ka video ka ei ka bangkwa ban pasat jingmut kalong tungin pai bat pet sya ka jela la jong manta ta san pheu sam tam ila lai luit na gi sinsha don bor jong ki pareng ila yo ban bat hi yaw lakam ka sinsha ka khadar ka ei ngi yi kat syabangi pai na dong shedong ngi i tang gi jingduna sudah dang kan diat tayo manta ngi i gi jing klem no jong ka dum kaying thau ain ka batmai jong ka jala kajing orpai bat kajing jaum jong ka interstate bus terminus kajing bombiang bat kajing jot no ki surok ki brang shudap shna thamai bolong ubut lum jong ka kamai kaji kajing pensa teng ya kajing tei ki baper dak sarkar jala ki bolong di jaka ban aikam ajam ki samla kajing hiar ka pule ka puthi jong ka jala ka bolong ka wei ka silam ban ajing nang nista bat ban thaudur ya kalawe jong ki khon samla kajing bumyo kam yo jam jong ki khon samla ki bladep ya kajing pule ka ba penlong ki sya kajing tu mensim bat ban poino sya ki kam sniu ki kam thala kajing bumyo tulap tikna kinong hikai kinong tray casual haki office ba per ka bakta sibun ya kajing non kam jong kaying kasem bat kumta terter bat sibun ki wei de ki kam ki balda ngamjer kerteng pitip bat PE daladehi kajing fil jong ka sarkar haki te ki banta pimut kadeh ke ei hato kamde kajing bamsap bat kajing penan kam bakla ya kapisa jong pi jonga mudur kat kite kajing duna ki khandrum khandram kumnongin kimi lenti ya kata kajing bha ya kata ka roi kapar bat kapit kabyang jong ka jala kalong thek kum uding bala bam khnyang kitanat kamet ba bat ki thet kajing ka baap satang kajing hap jong isla bat kajing yap terkhong no kajing bomdon ki ain ki kendon ki babyang ki bante ki banyada ya kajing wan bu hasnong jong ki mandari syapok ke jala de ka wei ka ap chingma ya ke jala
kabalong kum kata kakanyang kaban bam yang tenat bat kabap pensudur no yau tau ding kabalong kejela kejungi baling ong kumta ladang imla banweng dan imla banyada ya kene kakanyang kejela jungi suki kan long kum kejela Tripura kabal sansya dagi bar jela nangta sakawei kakanyang kababam ya kemet bak jong tau ding kabagimla bani kadi kata kakanyang cimpam sak jong kesarkal lengba git natrikam baper ya kahok jong paipa nangta utau kanyang babam ya kita kithet pat di mapi manga kibom it yala kejat bat kekenja kibasongka pat kib ajaka ya bumde utrai mulok kabalada ngim perkat bah kan sulong tek kumbalong daw belung sosatham bayasin kasingi ngin salong tang kinong tongom bat kinong thok ding jongno saya perkat hi mapi si agin poi kalawei jong chai ben riu jungi lada ki te ki knyang kila yo rung apo kejala kejungi te para samla ki badon kejing yet bat kejing kit kli ya kalawei bat kejai ben riu tongin mi sakmat bantei bat penba ya ta kejing jot jingpe jong kejala da ka bagin yang ban yada na ki te ki knyang lengba kenti ki badai ngin om do jingkermen ngila don ki doktor ki specialist ki balong ki nong nyalam jong ki kenhon seng baper bat ki riu shimet ki badon kata ki jing simpang bat ki jing tibit hag bidai bat ki te ki banta ke ki ban ka mata kalong tang ke jing yet bat ke jing long kawe da ka bang yarap bat yasno ktilang habaro ki banta om yak pasniu Henry ya ke jing bha ngasat kali halade balai ki we ki jaj benri ki yet yatali ki yarap iwe ya iwe kat ba ka jaj benri jungi pat jur tang ke jing bisni bat ke jing keno ya ki we kumta banun ra shisha ya kata ke jing khoi jing suba bat ke jing kala hapo ke jela ke jing pang bam sap ide ban rat ding khong shwa kai ke dawa jong kene ke jing pang ka RTI ke jing teli bat ke jing tre hok junga jing phi kalong ke dawai ba ka bat pen khoi yeka wat ong ba ngang long bobe boduna ngamron ke jing nang ke jing start habide bat ke te ke banta kan ma ublei ul ai hala ke jong ka sap u Cristiano Ronaldo walau tebit katno marway umla man penjob ya ka tim lemda kita ki weru ki le kai ba kalong kum juru tang kita kinong yalam lane tang ta we u RTI activist umla bani khun bani le persya ya kita ki talent kila lot spa ki ba la pentibit ba ya lade Henry lengba ke jing teli empat ke jing snok tilang jonga ke jungpi hisin ke sengi nin sala penjob iki ke jing karoi jong ke jing sniu kamdei balabun kita ki riu sniu dei ke jing skap jar bat ke jing shong klik ti kita ki briu ki baba parlok samla namar kata kala dei ke po bangin yang nyelong teli ke we om shu pan up ban kedek ti ya ki we yolap bakapor kandirno ladang imle menta lano pat nyen le eka ke jing kwa nam ke jing sarong bat ke jing kwan mentoi shmet bu igine shadin dei tat andang ngala ben le unta insala menweng ye kita ki jing ki bodon hapo kecela kublai shipen min sakin dopat hakawi ke video